Nga pynpaw ka jingsngewnguh kaba khraw ïa ka sorkar ka jong ngi, ka sorkar Meghalaya, namar ba ka la khot kyrpang ïa kane ka sngi Sunday 30 tarik ban pynlong ka jingduwai kaban ïaleh pyrshah ïa kane ka jingshitom jingpang kaba ngi tip kum COVID-19. Ha kajuh ka por nga pynpaw ka jingsngewlem ïa baroh kito ki ïing ki sem kiba la mad noh ïa ka jingduh ïa uno uno, kano kano ino i dkhot jong ka ïing ha kane ka shitom jingpang kaban ban beh kyrthep ha ka ri jaitbynriew jong ngi ruh kumba la jia kylleng ki ri ka pyrthei. Ba nga duwai ba U Blei un pynshait bor ïa phi baroh lyngba U Mynsiem Bakhuid, un ai phi ka jingtngen, ka jingshaniah, ba ki sngi babha pat kein ki sa wan ha ka lyer ka jingbeh bathymmai jong ka jingaiei jong U Blei, ba kiei baroh kiba don ha khmat jong phi, U Blei un kyrkhu, un ïalap lynti ïa phi baroh khoit. Shisien shisien, ba ba thoiñ bad baroh kito ba la duh noh la ka jong ki dkhot jong ka ïing ka sem bad kiba dei na ka kur ka jait bad ka jingdei kaba jan bad phi. U Blei un ryngkat bad phi baroh. Ngi duwai ba U Trai un pynshait bor lyngba U Mynsiem Bakhuid, un pynïoh bor, un pdiang lad lynti ruh ban kyrkhu ka jingim ïa phi ha ka kam ka jam, ka trei ka ktah, ki khynnah ba dang jingpule ruh, ka jingpule ki jong phi bad ki bynta baroh kiba dang sah ha ka jingim jong phi shakhmat. U Blei un ïehnoh ïa phi, un da un ker phi baroh ha ka jingda jingker Blei ka jong u. Ha kajuh ka por ruh ka jingsngewnguh ka long ïa baroh kito ki health workers, na ka bynta jong ki ba la duh noh ïa la ka jong ka jingim ha kane ka jingïaleh pyrshah ïa kane ka khlam. Ka long kita ki frontline soldiers, ki shipai ba khmat duh ban ïakhun ïa kane ka jingshitom ka jingpang. Bad baroh kito kiba don hapoh ka lad ka lynti, ki ïeng ha ki surok, ki ïeng jaka bapher bapher ban peit ynda ka security ïa kito kiba wan, kiba rung ba mih, ban check bad ban khmih ba kan ym pur ka jingshitom jingpang kaba la wan ban lyngshop ïa kane ka jaitbynriew jong ngi ruh, ka ri jong ngi baroh kawei. U Blei un ryngkat bad phi, ka ïing ka sem jong phi, un da un sumar un ker ïa phi. Te na bynta kane ka sngi U Blei ruh nga sngewnguh kumba la ong mynne ka sorkar Meghalaya jong ngi kaba la shah bad ka la kyntu ba ngin ïa duwai ha jong jong ki ïing ki sem na ka bynta kane ka khlam kaba ïaleh ban wan ban bam duh ïa ki mynsiem briew ha kylleng kylleng ki jaka, ki ri bapher bapher bad na jaka jong ngi ruh. Te ngin ïa duwai da kawei ka jingngeit, kawei ka jingkut jingmut ha la ki ïing ki sem. Bad da long kaba lah ka jingkyrpad ka sorkar ruh ba kan shah ba ïa ki ïingmane kiba don ki baje ha iti por ban khot sha ka jingduwai, don mano re mano ha ka jingpynbeit kaba ryntih, ki ban leit ban tied ki baje ha ki ïingmane jong ki ban pynkynmaw ïa ki briew ba ka dei ka por ba kin pynkhreh ka jingduwai ha ïing ïa sem, na kano ka jaka ba ki don ba ki lah ban duwai. Te nga ainguh ïa U Blei ba kane ka jingjia hapdeng kine ki jingjia kiba bat ïa ngi mynta na u snem ba leit 2020, mynta u snem 2021. Nga ainguh ïa U Blei, ma nga tip ba lyngba i duwai lang ka jong ngi baroh ngin i ba kane ka jingshitom jingpang kan leit kan mih noh. Bad ainguh ruh ïa itu baroh kiba la don bynta ban wad ka lynti lyngba ka dawai dashin ban ai ka jingsumar ïa kiba pang ba shitom bad kito kiba dei ban ïoh ban ïada pat ïa ka koit ka khiah jong ki. To U Blei un don ryngkat bad kito baroh kiba long involve ha ka liang ka medicine, ha ka jingshna kine ki jait dawai bapher bapher, ba kan ym long kaban ai jingïarap tang shipor, hynrei kan long ka jingïarap kaba baroh shi jingim. Ba ngin ïa koit ïa khiah kren na bynta ka burom ka jong U Blei. Ngin duwai na bynta ka ri Khasi Jaiñtia, Garo, na bynta ka jylla Meghalaya. Ngin duwai na bynta ka ri India. Ngin duwai na bynta ki ri ki pyrthei baroh. Ba kane ruh ka long kawei ruh sa kawei ka phang lah ban ong ka jingpynkynmaw ba kum ki briew ngin pyrkhat kein. La klet lehse ïa U Blei, la beh sha ki jong pyrthei, tangba sa ba ki jingim kaba long pyrshah ka ktien jong U Blei ruh. Hynrei ka por ban kylla noh kaba mut. Te phi la phai sha U Blei ha kane ka por, ainguh U Trai nang thaw thymmai ïa phi. Bad kito kiba dang lynti ban phai sha U Blei ruh, shim lem ka lynti. Wat phi shah teh ha jingmut sniew ruh, kan long ka lad ban pyllait ïa phi, phin long u briew ka briew kaba jop. Bad ba U Blei un nang kyrkhu kein ïa phi ka jingim kaba shakhmat. Bad kaei kaba bha tam kaba U Blei kwah ka jingim jong phi, U Blei un pynlong kein. Nga duwai U Trai kein un kyrkhu ïa ka ïing ka sem jong phi, ba ka jingim phi baroh khoit. Bad to ngin ïa duwai lang ha kane ka sngi U Blei, ngin ïa kut kawei kum ki Khristan kiba ngeit ïa ka ktien jong U Trai. U Blei un ai ka jingjubab da ka burom Blei jong u. Bad katba ki jingïaleh ki dang don ha khmat shuh shuh, ngin ym kyrteng dien na ka jingduwai jong ngi. Ba ngin nang phai ka khmat ïa sha U Blei. Ai noh ka mynsiem jong phi ruh sha U Trai. Da phi don ka lynti jong ka jingïaid kaba kynriang, duwai U Blei kein un ai bor phi lah ban im jingmabeit kaba sngewbha ha khmat jong U Blei. Pan ka jingïarap jong U Trai Jisu Khrist. U Trai un ïarap ïa phi. Phin ïoh ka bor ban im ka jingim kaba thymmai noh nangne shakhmat. Ba kane ka jingjia ka la wan kumne ha ka ri jong ngi ruh, ka la wan pynkynrit briew, kyndit thiah pleng ka jingim jong ki briew. Tang shi khyllipmat ka lah ban leit noh. Ym dang ngi phai sha U Blei. Bad to U Blei un kyrkhu ïa ngi lang baroh ha ka kyrteng U Blei U Kpa, U Blei U Khun, U Blei U Mynsiem Bakhuid, U Trai Jisu Khrist. Amen bad amen.